Khubor ka Batesi TV. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ka Synjuk ki Seng Samla Shnong South West Khasi Hills District, lyngba ka Farmer Cell, ba la lamkhmat da u Chairman u Bah Ben Johnson Lyngdoh, ha ka 26 tarik u Jylliew 2026, ki la leit ban pynsngew ha ka District Animal Husbandry and Veterinary Officer South West Khasi Hills District, ka Doctor Ibarisha Lyndem, halor ka jingïap pathar ki sniang ha ka thaiñ Mawkyrwat, bad halor ka jingsuba ba ka don ka jingshalan ïa ki sniang na kane ka jylla Meghalaya shabar ka jylla. Na ka liang ki nongïalam ka Synjuk ki la ïathir sani bha ha kaba ïadei bad ka jingïap jong ki sniang ha kine ki sngi. Kumjuh ruh ha kaba ïadei bad ka jingai dawai injek tika classical swine fever ïa ki sniang bad ka dawai injek tika na ka bynta ka jingpang African swine fever. Ka Synjuk ka la dawa ruh ba dei ban khang shuwa shipor ban wanrah ïa ki sniang nabar ka jylla shapoh ka South West Khasi Hills District khnang ban ïada ïa ka jingïap khlam jong ki sniang. Ngi la wan ïakynduh mynta ka sngi haba ïadei bad ka mat kaba ïadei bad ki nongri sniang. Ha ka jingduhnong bad ka jingeh ba ki nongri sniang ki ïakynduh khamtam ha kine ki ar bnai lai bnai mynta ba ka don ka jingpang khlam kaba ki nongri sniang baroh ki la ïa duhnong bad ki la ïa bun bad ka jingïap sniang. Te ha ka jingïakynduh mynta ka sngi bad i district AH and veterinary officer jong ka district ngi la ïoh ban pynsngew ïa ki bun ki mat kiba don hynñiew tylli ki mat kiba donkam bha kiba ktah bha ïa ki nongri sniang baroh hynrei ngin ym lah ban ïakynduh baroh hynrei ngi shna ai tang la kot la kot ïa ki mat kiba donkam. Bad kata ka long kaba nyngkong eh ka long na ka liang ka officer jong ka district i ong ba peit ïa kine ki sniang kiba la dep ïa ki injection. Kiba la leh ïa ka don kawei ka don arjait ki jingpang. Kawei ka jingpang ki ong ka classical swine fever. Bad kawei ka dei African swine fever. Te ka CSF bad ka ASF. Te kiba la pyndep ïa ka CSF, ka classical fever pat de. Kita ka mut kiba la pyndep ïa kata ka mut ka jingpang ïa kata jingpang ka lait. Hynrei ki don pat kiba ka la ka ki sniang ki ïoh ïa ka ASF ka mut haduh mynta kim pat ïoh dawai. Kata ka jingpynshai nangne. Kim pat don ka dawai ba ïa kata ka African swine fever bad haduh mynta kim pat ïoh. Kaba paw kim pat ïoh. Te lada ki dei na ka jingpang ASF ka mut ki sniang kim don lad ban ïarap mynta da kano kano lynti. Kaba ar lada ki dei na ka CSF pat ki la don kiba la pdiang injection ki lait. Kata ba nyngkong ïa ka bynta. Bad ki don ki ka jingkyntu nangne ba sngewbha ki nongri sniang baroh ki dei ban pdiang nyngkong ïa ka CSF ba ki pdiang ïa ka tika. Baroh ki nongri sniang ki dei ban pdiang ïa ka tika. Khnang ba lada ki ïap ma ki ruh kin ïoh ka jingmyntoi da kaba kin ïoh ka compensation na ka sorkar lada ki la pdiang ïa ka tika ki nongri sniang. Kaba mut ki nongri sniang baroh lada ki la pyndep ïa ka tika ki la kohnguh jingpyndeng ïa kito ki mak ki shkor sniang ba la dep tika. Kaba mut ba lada jia ba ki ïap tang ba ki ïoh tang lada pyntip wut wut shuwa ba shen ïap ym dei ban tep shuwa. Ka mut ba na ka liang office kin hap ban ïoh ïa ka report, ka post mortem report. Bad lada ki la pyndep kata kin ïoh ïa ki lad jingïarap, kin ïoh ki jingmyntoi lada wei ka long kin pyndep ïa ka tika CSF. Kaba ar shuwa ban ïap ne pat tep pyntip wut wut report shapoh office ba kin ïoh ban leit check, ban examine, bad kin leit post mortem bad kin sa pynthah ïa ki kumno ban leh ki form ban leh ki khnang kin ïoh reimbursement. Ba ha kaba ïadei bad ka dor ka mur. Phi teng teng ka jingwanrah ki sniang ka jingïoh ban wanrah sniang na shabar. Ha kine kiba ri sniang jong ngi kiba dei ha ïew pat. Ki la shah khñiot ïa ka dor, bad ïa ka dor ban leit thied sniang na ki local jong ngi, la shah khñiot ïa ka dor kaba tad ban die ha ïew ka dor die kane. Te mano ba ïap, ki ïap ki nongri sniang, kaba kine ba wanrah nabar pat, ki wanrah ïoh sniang nabar pat, ki ïoh kaba, ki ïoh ban leh, ban supply sniang kaba mon. Te kane ruh ka la ktah bha ïa ka ïew ka hat, nalor ba ki hap apply da ka ram, nalor ba ki ïakhun ïa ki jingpang. Sa ka dor ha ïew ruh mynta la shah khñiot lut, ka dor, ki dor sniang ha shnong baroh ki la tad. Te katba ka dor ha ïew pat, kane kajuh. Te ki la, kine ki nongrep jong ngi bapli. Kim lah shuh ban khie im, kim lah shuh ban khie khlieh, tang ne kine ki jingeh kiba ïakynduh. Te ïa kine ruh ngin hap ban dang ïa pynbeit, ngin hap ban ïakren bad ki bor district, bor sorkar. Ba kin hap pyrkhat, namar balei ka jaka jong ngi shane, la jan baroh khoit kiba bun ki dei ki nongri sniang. Ka thaiñ Shiliang Umbaroh kawei ki baroh ba bun ngi shane ki dei ki nongri sniang suda. Te kawei pat ka bynta ka long ba, haba ïadei bad ka jingdie doh ha ïew, mynta ngim tip. Ngim lah ban tip mynta uno u sniang uba pang ne u dei uno u sniang uba khlaiñ, ym don ba tip mynta namar balei mano ba, ym don mano mano ba leit check. Te lada ka jingpang khlam sniang mynta ka don ka jia kumne, ar tylli ki jingpang ki don. Te hynrei ngi haduh mynta ym don mano mano ban peit ban khmih ban ong ba ki nong-ot doh ha ïew, la kita ki sniang ba die ha ïew mynta, ba wanrah nabar ne uba dei local, mano ba tip ba ki lah ban dei ki sniang ba pang ne kiba khiah, ym don ba tip. Namar balei hangne kam pat don ka, kam pat don kumba long hapoh ka kiwei ki jaka, kam pat don kata ka jaka ban ong ban don ka jaka ot, ka jaka pynkhuid, ka jaka examine, ngi ong ka slaughterhouse, lane ka butcher association, lane ki nong-ot doh, ki nong-ot doh baroh kim pat don kata ka association kaban da pynbeit ïa kata haduh mynta pat don. Te ïa kane ka jingeh ba ki paidbah nongbam doh ki lah ban ïakynduh ïa kane ka jingeh, ngi ïa pyrkhat hangne kumno phin leh. Namar ba ïoh ki doh kiba poi, ki nong-ot doh poi ïoh ki dei ki sniang kiba pang. Tangba ym don ba tip. Te na ka liang jong ki officer ki ong ïa kane ngim pat lah ban leh ei ei mynta namar nyngkong eh ka long ba ka association ka dei, butcher association ka dei ban don. Bad kaba ar ka long ryngkat jingshai jong baroh paidbah ka dei ban don ka jaka ka, ngi ong ka pre-slaughter ha, ban check shuwa, nangta ka don sa la dep kata ka don sa ka post slaughter examination. Ka khnang ba kin check ïa kita ki jinglong jingman jong kita ki sniang. Te hynrei hangne ym pat don. Te mynta ïa kane ngi ong ba ïa mynta hi ngi kwah ban sngewbha ban leit check ha ki jaka ba ri sniang ban leit check ïa ki blood sample, ban test ïa ki blood bad ïa ka snam jong ki sniang namar hap leh dang im. Te hynrei ka jingeh ka long lada leh kata ruh ki hap ban rah sa ïa ka examine, ki hap ban pynshisha, ki hap rah sha Shillong. Ym don hangne. Te haduh ban rah kata ka kham, kata ka lynti ka process ka kham jrong khyndiat. Te ka don hi ka jingeh. Te hynrei kat kaba lah mynta ngin ong ba hap ïada shuwa ïa ki sniang ban ym ïoh pang. Khnang ba ki nongbam doh jong ngi hangne kin ym ngat ha kano kano. Ngi hap ban ïa pyrshang shuwa nyngkong eh ban ïa kohnguh ïa kita ki kyndon ki aiñ kiba la bthah bad da la ïap. Ym dei ban ïa bam, ym dei ban ïa tep bha, dei ban ïa leh bha ka rum kutep bad ban ïa thuh, ban ïa report khnang ba kin ym wanrah ka jingduhnong. Ïa mynta dang tang kita ki lad ki don, ym don da kiwei pat ki lad. To kawei mynta pat de, na ka daw ba ki nongpang, na ka daw haduh mynta, namar lada jia ba ki ïoh jingpang na kane ka African Swine Fever, namar ym pat don dawai, hynrei ka lad kaba ki don ka dei tang ki dawai shin. Te ngi kyntu jur ïa ka office ba sngewbha ki nongrep ki ju ïathuh ba ym don dawai. Te mynta lyngba jong kane ka jong i officer jong ka district bad ngi kyntu ruh ïa ki bor sorkar lyngba ka jong district sngewbha ban pynbiang ki dawai. Ka mut ka dawai wieh ki don, ki dawai khlaiñ ki don, hynrei kaba kongsan eh ba ki paidbah ki kwah ban ïoh dawai shit. Namar shisien ba la ithuh ba ki sniang ki la pang, ki la shitom, ka dawai shit ka ïarap. Bad ki la ïalap ban contain haduh ba shuwa ban ïap u sniang ne kin leh kumno namar ki donkam dawai shit, hynrei lada ym don dawai shit ka mut ka ki kut la shu kut ba ka ïap. Te kata ka jingkyrpad jong ngi mynta ïa ka office sngewbha nalor kita bym pat lah ïa kata kawei, hynrei ka dawai sngewbha dei ban don, ka dawai shit khamtam dei ban ïarap ban pynbiang lem ïa ki nongri sniang. To nangta sa kawei ka point kaba donkam ka long ba ïa kane ka jingwan poi ki sniang ban nabar. Namar ngi tip ba ki don katto katne section ki nongri sniang, ki nongdie sniang kiba shu wanrah ban nabar ki die ha ïew. Ki don pat ki section kiba ki wan die ïa ki sniang local ha ïew. Te hynrei ka jingwanrah sniang kaba nabar, kiba wanrah nabar, ka don ka jingsuba ruh ba kane ka jingpang khlam mynta kaba wan ruh ïoh ka dei hi na kane ka jingwan wanrah sniang na shabar. Te ki nongrep ki sngew pynïaw namar ki pyrkhat ïoh ba dei ka jingwanrah, namar ki don kiba wanrah sniang nabar haba pyllait na Assam. Haba pyllait na Assam, ka mut ka sniang ka kri baroh ka kylleng sawdong. Te ki briew mynta ki lehse kiba wanrah sniang shane sha ïew na sniang nabar ruh ka dei kata. Te mynta ka don haba la mih kane ka jingpang kaba la pynïap lut mynta ïa kiba bun ki nongri sniang ki la duhnong mynta la bun kiba ïap. I officer la pyni ïa ki report ba leit kylleng kylleng ki sniang ba ïap ha Rangblang, ba la pynlong snai la pyni, la ïohi ngi ruh. Te namar kata ka daw ngi sngewbha ong, ngi sngewtynnat ba i ong na ka liang jong i ong in thoh sha i DC bad lane sha ki bor ba ïa mynta hapoh ka district jong ngi namar shapoh district jong ngi kiba bun bah ki nongri sniang. Te ïa mynta shipor ban contain ïa kane ka khlam, na liang jong i ong in hap ban thoh sha ki bor ba ha khlieh lyngba ka district jong i ban pynsangeh shuwa ïa kine ki sniang kiba wan nabar, ban contain ïa kane ka khlam. Te ïa kata na ka liang jong i la nang, i ong nang process noh, lada ngim contain ïa ki sniang ba wan nabar, ïa mynta ka mut kine ki sniang jong ngi, ki nongri sniang kin ïap khlam lut ki sniang baroh ba ka nang wanrah ka jingduh kaba khraw, ym nang lah mano mano ban siew. Te ka long kaba sngewsynei bad ka long ka jingduhnong ba khraw ki nongri sniang. Te kita ki dei ki jingïakren mynta bad na liang jong i ong ban thoh sha DC bad sha kiwei ki bor ba jong ïa mynta hap ban pynsangeh shuwa ïa ka, kaba mut ïa kane ka inter district. Ngin ym kren ong ba na shawei sha mo, ngi ïakren shuwa tang ka district la jong, inter district. To nangta ha kaba ïadei bad kawei ka bynta pat kaba ong ba ngi kyrpad, ngi la kyrpad ïa i Ustad Soba ba in ai lyngba ka juk mynta, ba pyndonkam ïa ka technology ka juk mynta lyngba ki mobile phone. Ba in ai ïa ki important tips baroh, ïa ki tips, ki jingktah, ki jinghikai kumno ban ïada, ban contain ïa kane ka khlam mynta kyrkieh. Ha kine ki ar bnai lai bnai ngi la kyntu ba sngewbha ban shim na ka lynti ban in ai jinghikai, in bthah ïa ki nongri sniang, ki nongrep sniang baroh nongri jingri khnang ba kin kumno kin ïada, kumno kin contain, kumno kin leh haba ka mih kane ka khlam. Ngi la kyntu ïa i ruh bad ka la don ruh ka jingkyrpad na liang jong i officer ba kan don lang ka jingïakynduh biang bad ngi. Ka jingïakynduh biang kumno ba ngin leh khnang ba ngin ïoh ban ïa ai lang ki jingkylli bad ki jingjubab kiba shai ba dei bad paidbah. To, nangta bad ki nongri, ki nongrep kiba la ri bun tylli ki sniang, te ngi kyrpad ba la kumno kumno ïa ka, haba ka don ka jingïap kumne, te ka jingduh kumne, la ka office, la ka office ka sorkar lane ka department ka lah ne em ban ai lem kino kino ki jingsiew lane jing ki bai, uno ka bai, uno ka bai, ka kynja scheme kaba ong ban compensate ïa ka jingduhnong jong ki nongrep ba ri sniang. Te hynrei i la pynshai na liang jong i mynne i ong ka don tang kawei ka la. Kata ka long lada phi bud ïa ki kynti ka don jingktah nangne ban shim ïa ka inject tika CSF, bad kaba ar da la ïap, dei ban pyntip ban postmortem phin sa ïoh ïa ka. Tang kata ka scheme ka don. Te lada phi leh, lada phim leh kumta, phim kohnguh ïa kata, phin ym ïoh ïa ki jingmyntoi pat. Phin ym duh ïa ta, phin ym ïoh ïa kata ka scheme. Te kaba khadduh ka long ba ka jingkwah ka jong ngi hadien ba ngi la ïoh ïa ka report na ki nongri sniang baroh, ki la wan ud, ki la wan nam, ki la wan ïathuh ïa ka jingjia jong ka jingri sniang baroh. Kaba khadduh ka long mynta ngi kwah ba ki briew jong ngi baroh shane ki dei kiba smat ban ri jingri, ban rep jingrep, ban ri sniang. Bad ki la ïakhun shitom ïa kane naduh ka jingpynkha sniang khun bad ka jingdie ïa ki sniang heh. Bad kane ka la ïaid kylleng. Te khnang ba kan pynkiew ïa kane ka jaka dong thaiñ jong ngi ba bun baroh la jan, 60% ki dei ki briew ba smat ïa kane ka kam. Te ngi la ai jingmut ba nangne shakhmat ban sam sniang khun, kitu ki sniang khun ban sam, ban supply sniang khun. Ngi kwah ban pynshlur ïa ki briew jong ngi, ym dei shuh ban shim ban supply ïa ki sniang khun na shabar. Dei ban ai ka por kaba biang ba kine ki nongri sniang ka jong ngi kin pynkha khun sniang bad ka por ka biang bad ka por ban pynkha, khnang ba ha kawei ka por lada dei ban supply sniang khun kylleng kylleng, dei ban shim da ki local, da pynkha nangne ban supply ïa ki jong ngi, ym dei ban wanrah na shabar. Da ka liang jong ka veterinary officer i ong ba kane ka dei ka kam kaba ngi sngewtynnat bad lada ngi lah ban ïaleh ïatreilang na bynta kata kan pynkiew shibun ïa ki nongri sniang jong ngi ba kin ïoh ban supply da ki sniang local, ym dei shuh ban wanrah ki sniang dkhar na shabar, namar da wanrah kitu bun shu ïap kai, ka shu pynïap kai, khlem myntoi eh ka shu wanrah pat ka jingïap ki sniang. Jing supply khun sniang dei ban ïa pynshlur ba kiba pynkha sniang nangne ngin ïoh ban supply da ki khun sniang local. Te ïa kane ngi hap ban ïatreilang bad nongrep bad da ki kynhun bapher bapher baroh bad da ka liang ka office ki kloi ban ïatreilang. Te ïa kata ruh ngi kyrpad ïa ki nongrep sngewbha ban shim khia ïa kane ka kam, ban kohnguh ïa ki jingktah ka office bad khnang ba ka kam ri sniang na shakhmat wat ban supply sniang khun ruh ka office sorkar kan shim noh na nangne na poh district la jong. Te kata ka dei ka jingsngewtynnat kaba ngi ïakynduh mynta ka sngi. Bad kaba khadduh eh ka long kita baroh kim myntoi lada, kim myntoi kita baroh lada kam don ka jingïada. Kaba nyngkong eh ka long ka jingkyntu kaba ar. Sa kaba khadduh ka long ïa ka department veterinary bad ïa ki bor sorkar sngewbha ban pynbiang dawai ïa ki nongri sniang. Bad kaba ar ka long ban ïarap lut ban pynsngewthuh. Lada kim pat don ka jingsngewthuh ban pdiang ïa ki injection, ban pdiang ïa ki tika ban ïarap, ki dei ban ai ka jingsngewthuh kaba shai khnang ba ma ki kin treilang, khnang ban ïada ïa ka jingri sniang ba kan ym ïap shuh na shakhmat bad kan long ka jingmyntoi ïa ki nongri sniang baroh. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.